Ka Federation of Khasi Jentia Angaro People Nongluai Unit Hakasing Sajany Harangkat ke Jinon Lang Usular Kasnong Nongluai Blok 2 Bat Uskretri Jong Kasnong Nongluai Kliok Bansam Jiarap Syagi Asya Jong Kanongluai Bat Nongluai Blok 2 Dagi Marbam Kum Kadak Banpan Pau Ka Jian Snok Tilang Hakajing Tristop Hak Tiga Jian No Senyang Leo Jingkren No Sekretari Snong Nongluai Bat No Usular Kasnong Nongluai Blok 2 Banai Mesim Yakitiki Asya Nakaliang usamla sanbor risau jendiang haka jingkren jong ulai mensim yaki asya baki nang itrish tom shushu nakam taban syakri yaka jij benreu wala kimyo ka jingsiu nak sarkar kababiang katkum kakam kabaki trei Pausyai ro haka tayo ko baning pong jong Julai kita ki nong trei ki kbade ki asya haka bakin sayo no yakataka tulok lane yakataka jingsiu ko baki dei ban yo te kum kaseng jong ka FKGP ka nongwai unit ngi panpau ka jing singokia ha ka ba kum ka sarkar ka deiru ka ban syem ban le ban kitkhia la ni ban le ban penur long ka ni kum ba phila kular ho cha ngi i ba ngi tebru ba ka sarkar ka kular bun hak ba bun menta yaki ba bun teliki department henry ba bun kilong tang ba kishu kular kai henry kum ka seng jong ka nong unit ni da kerpat ka sarkar ka ba kinang dei ban kin kular kai ngai kin pen urlong no ikin ki jingkwa jong ki asya ha ka ba kinalong sya kinong tre ki baret tam hapo ka health department het henry kilong pat kinong tre ki ba syam shitom bat ki ba syam jenjar hadu kata tenget scam ha ka ba ka sarkar kanom dei tang kata ka sarkar ka kular kai henry kan long ru ka sarkar ka ba kabanda kular yak ek bala kular kan long sya kapan pen urlang ayah kita ki jong terekam jong ki hapo kani ka department jong ka kuat ka kya